Kani ketika Parti CTV. Hadian belawai ke Jingelang jong United Democratic Party Kuala Long kendai terik mentau benai rempang UMDC nak sang UDP na nongkrem constituency barang syuja jiat thumai ke election MDC sitang samai Kuala Long ho benai nopra hakasnem arjar kan rio ba HS Shela ha jing ekran bat kinam pathai kubor ula kentho yo chief executive member jong ka HDC ba penchangan NCM ba HS Shela ula kentho yo ba penchangan NCM halor ka jing kran ie ben rio bat ka jing ri ka jong o bat namar ka jing sha pendunano yakabha na MDC scheme ha kanong kram constituency na lai klor tingka cha ka shi klor khatar lak tingka ya ka pelang i kubor ba u PNCM CM o ba tang nanong krem kilam patwan bani bendu yu tenrei ga jing sha ka apply 3 Desember ka bangilek ban shimsmai di MDC hapo conference hall don lang UCM tanta mari dan untuk UCM wialam be nga support kamraju di song bat UCM tu ya por bang mi na kamraju UCM di nakaliang jong press hal tu hi mut ben interview yang Ahmad ka jing khang jong UCM di ringa ong mlong hang dia khmat jing jong CM yang ini syong ha kata ka wiga le kham jatai te yorung no ha kamera jong o pipi leader ni bat tin wel khar bat hang tu na kren ki press tinang tanda ladap kren ki press tu ngali syong bat ha kamera jong ba don sumer u MDC UDP belong UM tinang tu ngasapa pani ko kopi jong ki scheme chonong krem bat ngalap ba kalong si krul khat arlak na ngalek biang sa kamera jong CM ong pek ke ya kanong krem pila ai tang si krul khat arlak ti subhaban pin biang lai krul mo pi ai lang ya ki wei MDC kanong krem konstitusi ka dei ka ju kum ki wei pat ki constituency ai thik but ya kini ki wei ru ki bilang job mentas ki trai ki yo duna ka mengi ya ki ru ai lang ki don lang ki MDC jong ka JSPDP don lang hiru jong ka kongres ang tu tinga kren kita te kum no u CM un ong ba nga khlem le ka do yo nam tip ka dan ka an ke patmai des council badi benda tip dale ka ai ben de ka du UCM ninga ka so tu kala biak plat kuma pi ai lemi ki wei lai krur la ka don ka ta jing ai lai krur ki wei ti ka nok mri bai ai nga khamut ya ka nok krem ki bri jo ka nok krem ka so far plat suppose ne mentam dan ka wei ga scheme development ti kat bai yo wat chitan karo kumut ki lalong kum ki thrang plat tina tadawang so ngakarpat UCM ba unung pun benah tu bloko ngo tinggal yang pol bang kren ngala ong ba UCM bloko ngo banai si krur pralak ka hok ka badai chung nong krem posisi ni la kren pan mai yong ba in hapan pe ya ni ngan pe nam ta ka jing matoy chung nong krem imla ban kren kum tu kin nong krem teng hapik ma ka mi iti chu ai be ya do ka si krur pralak ka ba plak ni ka jing le ka bajam ta ka ni ka jing nong CM chung wa PNCM kapapla u judge ben inquiry ya kanika case kam biang nomor u judge u de khasemle ba wel jodu de khasemle de sibaye nala ya sko ba u judge u umtre ban sima ben kong ya ni nang tapat ya ibe ni ki magistrate iba don hapok to committee ben inquiry ha u December yo promotion kum additional judge but akhini skill approve u governor kai kini ke ba UCM ule Kani ketika Parti CTV.